Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Uba Rocky A. Marwen ubade Nongïalam Hakhlieh ru jong ke Seng Congress hari Bhoi ubabat dia kekerdan kum Presiden jong ke Bhoi District Congress Committee hagaju kapor kum Presiden jong ke Umsning Block Congress Committee badukhat ke MPCC mendawasi ularai banyak klat lokno bad ketika Seng nakidau shimen Hagashi Iehnoh kam kebalapha show President ke Meghalaya Pradesh Congress Committee uba Rocky A. Marwen ulaong bagajing shimrai ke jong ban Iehnoh ke Seng Congress ke dehi nakidau shimet bad omdei satya nakinu ke jing bom hun ke Seng Nongïalam bad kimat kam ki jongka uba Rocky A. Marwen ulaong ba udan ke jing buram ke bakrawi ke Seng Congress Nongïalam bad ki para nongtre ke Seng baro bad udap da ke jing sngongu ye kilat ki kabu ki baga Seng kala ai hu ha jing kam But I ru gajing kit bok kit riang baga Seng kandang yo e gajing job ha ki sien jam ki ba shakmat ki jongka. Haba persyang ban wat jing tipan ba shanu un penyeso yelade hadian ba ula Iehnoh ya ke Seng Congress uba Rocky A. Marwen ula jubab ba menta umpat la satya ba nong AA hendai ya karai ke bakhat du hi un shim haringkat gajing slok ban mir jing mut chwa bat ki pat ba nong kershan jong u.